khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingmad jingeh bad ka jingsohsat ha ka ïaid ka ïeng namar ka jingsniew shaba palat pud jong ka surok PWD na Rambrai Mawlamsu, kaba don 11.5 kilometer, ka la pynlong ka jingsngewkhia kaba jur ïa ki paidbah jong ka thaiñ Khut Umbah, West Khasi Hills. Kane ka paw ruh ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew, ha kaba ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Khut Umbah, ba kynthup naduh ki nongñiah kali, ki nongshong dukan, ki la ïa mih paidbah ha ryngkat ki mohkhiew, ki tyrnem bad kiwei kiwei ban maramot hi noh ïa katei ka surok. Ban pynbha ïa ka surok, ka ïaid ka ïeng, ki nongleit nongwan kiba dei na ka shnong Khut Umbah, Ranabah, Khut Umbah Sepmi. Ki la trei, ki trai kali, ki nongshong dukan, bad kito kiba don ka mon sngewbha ban ïatrei na ka bynta ban pynbha na ka bynta kane ka surok shnong namar ba ka la sniew palat. Ngi da buh ka jingkyrpad ba la kumno kumno ka sorkar kan ïa peit lem na ka bynta kane ka surok shnong Khut Umbah, Ranabah, Dongkyrmen, Mawlamsu, kaba la haduh 25 snem mynta ngi khlem pat lah ban leh ei. La shu sahkut ngi hap ban shu repair hi da ki briew na pdeng shnong, ki trai kali, ki nongshong dukan bad ki trai bar. Na ka liang jong ngi ki nongshong shnong jong ki lai tylli ki shnong mynta ka sngi, kata jong ka Ranabah, Khut Umbah bad Khut Umbah Sepmi, ha ryngkat ki nongshong dukan, kiba don ïa ki kali naduh ki pick up, ki kali rit ter ter mynta. Ha kane ka sngi ngi ïa wan ban repair ïa kane ka surok kaba ngi la shah ïehnoh khunswet mynta la palat 25 tylli ki snem. Ta ka surok ha ka jingjrong kaba don 11.5 kilometer, kata naduh Rambrai haduh Mawlamsu. Te kum ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ ngi dap da ka jingsngewkhia kaba jur haba ïadei bad kane ka surok. Namar ka jingeh, ka jingïakynduh jong ngi ki nongshong shnong ha kaba ïadei ban kit ïa ki mar ki mata ban pynpoi sha ki shnong ki jong ngi, khamtam ban kit ïa kiba pang kiba shitom, kiba ngi mad shibun ïa ki jingeh, kiba bunsien ngi isynei ïa ki para shnong para thaw kiba bunsien wat la hapdeng ka jingshitom ki hap ban mad ïa kane ka jingeh lyngba kane ka surok. Te ngi la ju ïai kyrpad ruh ïa ki bor bahalor, ki bor sorkar ba kin phai khmat lem haba ïadei bad kane ka jingeh ka jong ngi.